JINGPULE na kitab JENESIS kalanong kabalay pinyo kadukon lai du saw khat lai ban khat nyo hadu ar pupra u Israel la iye u Joseph kampalan ban yu no way pat ukun namar ba u neu long ukun ka jinglong tamen jong u bon la pha suk kawai ka sapti jrong na ka benta jong u haba kin men gilo i bo kupa jong ki kham e u ban kin men jong u baro kilai se u hadu bakim la ban kren subha somiat shu bat u laja bakin men jong u kila lej ban bam phlang ki kan hun kupa jong ki hajan Shechem Taiew Israel ong ho Joseph dei ha Shechem bakin men jong me kia ban bam phlang ya ka kan hun ali ngan pha ya me shaki Taiew la ong ngalak loi tau briu la ong kila lej no ngalayos ngeu bakia ong ya lej no sha do than kum tau Joseph ula lej buat ikin men chung u badula lap iki hado than kili i u na jangai mat shua bu un poi hajan chung ki kilai sla ban panyap u kila ong paramaki utai unong po sniu ulawan ale menta ngin ya lej panyap u ban ngin bread u hakawai kapukri nang tangin ong bau mrat khalau labam u hang tangin sepek kanja yu yak jingpo sniu jong u hindrei haba uriuban lios ngawi kata ula palai u na kati jongki ula ong ngim dei ban shim yak jing em jong u ti uriuban ula ong haki wat permi snam shubrat u hakane kapukri hangni hari kanja hindrei wat kata kati u bau mut an palai u na kati jongki pan phai u shalau kupa kumta bau Joseph la poi haki men jong u kila loj no ikisap ti jong u kato kasap ti jrong bau phong kila shim u bat kila bread u hakawai kapukri kata kapukri kathli omdon ai nang ta kila shong bam nda kila pek kila ish kan hun ki ishamel ki bawan na gilian ban laki ut kiket kanja muslah kajing ubi bat kamir makia lenti nang ta ban ledra sha Egypt Taiew Juda ulaong hakin men para jong u kamantoy ayu ladangi penyap ya lau para bat ngin buri ya kasnam jong u ali ingin shudino u ha ki ishamel ngimbet ban kata kati u namar ulong para jongi kado kasnam jongi hi te baro para kile kongu nda kinong khayi Midian kila yat nang ta kila sei ba kila ra yu Joseph na kata kapukri bat kila dia u haki ishamel arpau shekel karupa kini pat kila ra bak yu Joseph sha Egypt kaktian jong utrai JINGPULE nang gospel jong MATHEUS kalanong kabar phuwei kadakon lai phulai hadu sau phulai sau pusan hadu sau phunriu sngap sakane kawai ka pharshi ujisu la ong ada nutrai kendo bala thung ka bri sawan la ke reka baro saudong la ti thliu na ka benta ka kor tlian badula tei ka kun nang ta wala ai wai ya kabriso hakinung rap buhura polo lejing len hawala poi kapor khetso wala pha elak shakri shakinung rap buhura kan shim yala kabenta kinong rap buhura kila kem ki shakri kila sho ki kila penyap yo wei bat kila themau yo wei pat tau briu la pha ki wei pat ki shakri khambun ban ya menshuwa bat kinong rap buhura kila le yaki kumju khadu e ula pha ilau khun namar ula perkhat klempet kin burom yau khun chunga henry bakin nong wai kilio i yau khun kilai ong paramaki une ulong unung yo pateng yangin ya penyap no ya u ban ngin yo e ya ka khandeu chung u kumta kila kem yau khun
kila shop ya u shabar ka briso bat kila penyap ya u. Tia bau trai ka briso wanyu lawan. Unle ayu ya kito kinong ram. Akaliu jisu klempep un penyap ya kito kirus niu kila jubab. Bat un ai wai ya ka briso akawai pat kinong ram. Kiban ai ya ka benta ka bahab ha u. Ha kapor ka badai. Ujisu la ong haki pimpat jupuli ayu ki jingtho ki ong. Umau ya uba kinong tei kila kentai kum ubom lerkam la kalalong umau dong. Dei utrai balale ya kani. Kano kalong ka bapala. Ti kum ta nga ong hapi lapan bod ujisu ya ki himau belai an shimno na pi badan ai ki briu ki ban pen mi kiso ki badai. Kirang baleng do bat ki parisi kila yos ngau ya ki parsiu jisu bat kila tip baula keren sepang jongki. Kumta kila persang man kem ya u. Henry kila Thohdieng ya ki pajba ki bala nyau ya jisu kum unang itu lupa. Ke gospel jong try.